Haganagi Ukrish Bakhuid, Tongin Duai, Nagabinda, Jingoi Jinkian, John Iris, Carson Taïew, Jonathan Carson Taïew, Ninu Carson Taïew. Niduai Nagabinda, Ka Result, Babha John Dakamsha, and can treat by Paskha. Lais Pak Sapua. Lais Pak Sapua. Galak mena babai bagio. Galak mena babai bagio. Galak mena babai bagio. Yangin yalek you shaying don't try. Raya royu try can rad hallelujah. Raya royu try can rad hallelujah. Raya royu try can rad hallelujah. God pagi dan you shaying don't try. Kohimen ko para tongin sangu ya ujisu Nagabinda ganega step. Tongin ang bandra kama jungu ya baro ka jingang no jungi ka jing tumu jungi. Nginang bandra ro ya gibapang gibashitam nginang ya beteng banduai Nagabinda ka ri India nagab kadbanang jit ya kinong mikmat gibatimai. Ngiduai Nagabinda kina kiba ap ya ki result baper bakin kemen inda ki yo ki result. Ha kerteng opa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. kajinga e jungu trai jungi u Jesus Christ part kajingi jungu ble lem part kajingi selok jungu mensi Bakhuid kindon rengka bat pi barom Gabat Piru. ko himen ko para tongin sangesh porban ko slai halaka donur ka mensiam halar baro ki pop ki bangilale pau jisu unang pediang ya ke jingang no jungi ya ki pop jungi banginang yang scam Nagabinda jungu kumbang yusngo na ka jimpuli na ki kam jungi apostol pau Paulus Bakhuid ulayalap shaki nong Athens but kim shimlan ban pediang ya ujisu Jisu map ingi sai kud ingi na ki pop baro nga palam au play badon bor baro badi happy ko himen ko para bangalale pop shibun e dagi jim parkhat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palad janga dagi jingle palad janga dagi jingle palad bakrao e janga namar kata ngakarpad ya Maria Bakhuid kabayai sa katei soti ya ki angel bat kiri koi bari pi ko himmen ko para banduwai Nagabinda janga how try ublay jangim ublay badan bor bar uni sune yangi barandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can rad go play. Isnayagi. Try can rad go play. Isnayagi Cristo Go Cristo Go Nampenim Jangi Penim Yangi Try can rad go play. Isnayagi Try can rad go play. Isnayagi Cristo Go Cristo Go Nyong Penim Jangi Penim Yangi To nginia duwai
Niduai Nagabinda Kajing Ekajingar Kubaro Kadbangidam Pen Kray Nagabinda Gasngi Buram Pentakos Bagabor Jisunang Van Hier Halo Jungilem Baumensi and Bakhuid. To ay ngi karpart ko try ba kumba ngi lenium haga jimaya yagis ngi kraw jonga jimmi pa jongu kurn jame kumdaro ngi long gi babit ban kemen haba unwan rengkat bad kiri koit baro dau try jongi Jesu Kristo kurn jame uba im bad sensha rengkat bad me haga jingelong kawe jongu men siem bakoin uble junom la junom. Amen. Kajing pule naki kam jong ki apostol. Hakito ki Sngi, ki breu ki bala let on ya u Paulus, ki la let lang bat u shadu Athens, bat anda ki la yo jing peta, na u nakabenta u Silas, bat u Timotheus, bakin wan koloi kat bala sha u ki la let no. Kumta u Paulus, dakabayang hapadang ka Areopagus ulaong, kurang ba Athens, ngayo I ba pilong kiba shongshit niam shibun namarba habang ayat sharum shaneng bat ngapet ya kijaka mani blai jongpi ngalalap ru ya kaduan ha kabalato ha ublai ya ubam la ban itu te ya uta uba pimani kum ubam la ban itu ya uta ken ngapan penapi ublai ubala thau ya kapertai bat ya ki badonaka ba ulong utrai jong ka benang bat ka khendau shong ha ki ying blai bala thau da ubreu lemne la shakri ya u da ki kti ki breu la kumba ukurdu ai naba ma uhi uai habaro ki breu ya ka jing im bat ya ka mensim bat ya ki bat na uwei ubreu ula thau ya ki jat ben reu baro bakin shong habaro kasla perthai ba andal amang yaki ayom batik kena bat yaki put jong ki jaka haki bakin shong kidai ban wat ya ublai daka jingkermen bakin tari sha u batkin syam ya u ban jengai na unu nangi namar ha u ngi em bat ngike bat ngilong kumbadon naki melung jong pi ki baong namar ngilong shisha ki khun jong u kumta haba ngilong ki khun jong ublai Nyemdai bantarai ba ublai ulongkum kaksiar ni ka rupa ni umau balap penwandur da ka jing tebet bat ka jing mudur ubreu ya ka juk jong ka jing bomte ublai syam da perwa henrai menta hukum ya ki breu barok keleng saudong ban kala ka bamut namar ula dabbu ka Sngi hakaba un sabishar ya ka pertai da ka hok da ubreu ubala jet bat yakane ula ai kasabut haki breu barok dakaba penmi pat ya u nakajing yap habaki la yo sngo syapang kajing mi pat jung ki bayap ladon ki bala rki ben henry ki wei pat kila ong ngin sa ngabiang ya phi syapang kane bat kumta u Paulus ula mi no na pedang jung ki henry ladon ki breu ki bala yaso bat kila ngai habedang kini ladon u Dionysius udkot ka Areopagus bat kawai ka breu ka bakartang ka Damaris pas akiwai kiwai de hadin kane ulami na Athens bat ulale syakurin kaktin jo utrai Sisoho yaule. Asam cispa sapukra nomor raspa nyopo. Raspa nyopo. Midway we are kat like kat sa.
Utrai undon rengka bat pim. Kajing puli ina ka gospel Bakhuid kat kumuyo anis. Ujesu la ong halage senran. Ngadang don shibun kie baniatu ihapi. Henry pimla ban snotu iaki menda. Enda umensiem kajing shisha unwan. Unsa yalam iapi sha kajing shisha barro. Naba unom keren naladehi Henry kat iakaba uyos ngau un keren. Badunia tu hapi yakie keban sawan. Un pindon buram ianga naba un shim naka jonga badunia tu yaka hapi. Baro kat kaba upa udon kalong ka jonga. Nagane ka daw ngala ong ba unshim naka jonga badunia tu yaka hapi. Ka gospel jong utrai. Kajing era ya mego Chris. Ko hemen ko para bayir hau trai Jesus Christ. Ngila jan ba bad ka sungi buram Pentecost. Part nang ne shakamat sa shipo sungi ngireke ya ka sungi buram Pentecost. Ya ka sungi ha ka ba ki apostol kila dapda ka bortamai na bening. Ka gospel menda ka sungi ka karen shapang uta umensiam Bakhuid, ubadon ka bor, ubadon ka jingtip, but ulong ka jingshisha nagabinda changi. But ujisu kran hak shaki apostol, but kinsalong ki bastard, ban shempang ya kiem bamayan, lemba ka jingwan hiar jongumensiam Bakhuid, lemba ka jingikai jongumensiam Bakhuid. Bakindup Snautu yaka jingade uble badukon badkom juru yaka jingade uppa badukon badumensiam Bakhuid. How mensiam Bakhuid ngidon ka jimpura jong ka jinglong uble hapo jongi. Namar umensiam Bakhuid ukit hau yaka jinglong bapura jong uble uba unsa pinyetu hangi lempa ka jing ai lat but ka jing ai bor jong ublehi
Namar ublay upa bad ublay ukon u ai lut nadong shadong how men siam Bakhuid bad un ukerlalong ka jing shisha nagabinda jongi. Kabamut umen siam Bakhuid ulong nongi kai shapang ublay shapang ujisu kenamba ngindup roy haka jingid ya ublay upa bad ublay ukon. Lemba umen siam Bakhuid. Bad ujisu ong bade umen siam Bakhuid un sayalam yangi sya uta uble ubang ngim itu kumbang yusngo naki kam jongi apostol. Haba u Paulus Bakhuid ulalay siya Athens ha Greek ulayo ikibriyu kilato siya pang uta uble uba kim itu. Minta kumno ngilaban itu ya uni ublay de lamba umen siam Bakhuid. Nakatagadaw Jesu ong haba wan umen siam Bakhuid when hikai na dong shadong epi badun hikai siya panga jing shisha. Jing shisha hang ne kalong kade lempa ka jingait haw Jesu ngila banyo jimpenim. Jing shisha kalong bad ladang ngi kongo bad ngiyait bad ngi im badu Jesu nginyo ya ka jingim bam jekot. Kajing shisha kalong ngimdon kiwe pat kibele light no na ubele laive. Kajing shisha kalong ngimdon kamshu ban mane ya kinu kilum kiwa ne kinu kimrat kimreng. Kajing shisha kalong ru ngimdon kamshu ban kinia ha ubele lemba kimrat lemba gits nam jong kimrat. Umen siam Bakhudun kikai lut na dong shadong yangi Shapanga jimmane bashisha. Shapanga jingi dobele. Umen siam Bakhuid un penskem yangi haga jinged ha ujisu bangin idia ujisu. Umen siam Bakhuid un hikai yangi bade lempa ujisu ngin salait luid na ke jimpang ngin salait luid na ke jinge ngin salait luid na ke pop but nginang yo jingkoid. Ko himmen ko para kane kadege jing shisha kabaka parte kadon kam ban tip minda. De namar ba kimpat pidiang yakane ka bor jong men siam Bakhuid kidang sadum. Don bon kibriyu saudong jongiru kibam pat pidiang ya ujisu haka jingim jonki. Namar bale kim shimla pidiang ya umen siam Bakhuid haka jingim jonki. Ne kim shimla kongu ya umen siam Bakhuid haka jingim jonki. De lempa ka jing kongu ya umen siam Bakhuid bat ka jim pidiang ya umen siam Bakhuid. Ngi kalalong ki kristan ki bashisha. Umen siam Bakhuid un perlong yang ngi kristan bashisha. Umen siam Bakhuid un penjana ya ka jingem jongi. Umen siam Bakhuid un penvandur ya ujisu hapo jongi. Banlong ki kristan ki Bakhuid ka jingem. Banlong ki kristan ki batrang ya ujisu. Kamalla ka kirlip ma jonga jingem jongi. Nagataka da ujisu shuaba un kiusha beneng. Udang betai syai kadari ki apostol yak pimde ben sausi namar bangan late no shaupa Henry pide ben long ke bakmen namar upa unpa da way pa tu nom pentengen unong ikai ubastad ban pinyajan yangi badu trai la syai kasngi ka balang salon sor karake ya kasngi burom janga jinkio jungo Jesu shabening but leze hangne ha northeast India ngirakero ikasngi burom hakasngi utrai kane kasngi burom kahikai yangi ba ensa wanu mensiam Bakhuid but ensa don ka bor janga beneng hapo jangi lemba umensiam Bakhuid nagataka daw ko himmen ko para ngideben pin kreba nagabinda kane ka bor ngideben trang nagabinda kane ka bor jong men siam Bakhuid kalam ka jing trai kam jong men siam Bakhuid ngimla ballong ki kristan bashisha ngimla ballong ki kristan baklain jinge ngimla ballong ki kristan ki Bakhuid namar umen siam Bakhuid unitulut natong shadong kumno ban imha ka partay kumno ban imya ka jingait badu men siam Bakhuid winyarap yang hiro ban pen kalat yangi naka jingkring jangane ka partay bangindup
yo ya ka jingkering bat ka jingit ya ka beneng tongin duai hakane ki ukirish Bakhuid bangin dup dap dakane ka bor bangin dup pen ke im ya umen siem Bakhuid bangin nang duai ru bakan dia ya ka Pentecost aga jingem jongi kanamba ka jingade jongi badu blai ka jingade jongi badu Jisu kallong ka bakam janai shushu lemba ka jingtre kam jongomen siem Bakhuid ha ka jingem ka jongi ko Jisu ba it ngis ngongu yame naga binda ka jingkular ya umen siem Bakhuid yangi vai pa ivai ko Jisu mela ong habawan umen siem Bakhuid when he kai lut na dong shadong badun he kai yangi shapanga jing shisha baro ko Jisu he kai yangi ba lemba umen siem Bakhuid bangin dup ishirhem yame man ka kelip ma jonga jingem jongi en ya ro ya utrai Jisu Christ Amen. ko himen ko para tongin plai ka jinge ka jungi nganget how blay upa badon por baro unang tao ka beneng bad ka kindo bad how Jesus Christ ukon ba marwe jungu utrai jungi yau bela puna men siem Bakhuid yau bela khana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayavu ula yap la tepyavu ula hiasha ki baya haga Sngi kabalai ula mi patne ki baya ula kiu shabene u shangshaka mon ublay upa badon bor baro nangda unwan pat ben bishari ki bayem bad ki baya ngange how men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasilo ki rikoid haga jimmap ye ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Laispa Nyoko. to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jompi kallang ka ba pediang hun how blay upa badon bor baro To try piding kinyani kiti jompi na kata ka chingero ko programa kerte jumu ka chimunto yangi bele ka balang ko jumu baro ko wei ko blay me uba lemba ka jingya ai kaliang ba pala jong kane ka jinkinia me pelong yangi kinongyo binda hakawehi kaburom blay ba krautam jome to ai ngi karpat kumba ngilatip ya ka jing shisha jome kumdaro ai banginyo ya ka daka rukam im kabahok da ukris utrai jongim Amen. utrai undon renka bat pim Renka bat hiro. to kentiu ya la ki donod Yinte ki shau. tongin aingu ya utrai ublay jongim Shong hok bat katei. da shisha kalong kabashong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jim penim yangi haki por baro ben yaro yame kokin rat henre kamdam hakene kapor ben yaro pindon buram shushu yame naba yau krisukun lamborot Paskha jongi lakinia namar habala pindu ya kabarim la taut mai ya kaparte kabala jot lapra
But ya ka jingim jongi la penba biang hawu Chris. Namar kata habala dap mia da ka jingamen Paskha. Ka partei baro ka we ka rasa da ka jingero yame. Ki bor beningru but ki kin hon angel ki ruailang ya ka jingruai janga buram jame but ki ya pen bena kalem sangem. Kohimen ko para tongin IT ya baharo ka jingang nu jongi rangkat pada ni upo bat ka wai bakat bau men siam Bakhuid wan kiar halur ka jing tarwa Bakhuid jongi ngirungin yo ka jingkala bangi rungin lalang shisha kum ki apostol bala pen kraina ka binda kas Sngi buram Pentecost bandup dap daga jinga bat ka sap ka pong jongu inam wan raru how Jisu ya baharo ke jingang nuut ke jing ting ke jing kuslai ke jing pang ke jing shitam jongi nginangai tiru ya baharo ka jing tumu babha jongi pau Jisu un ai bor shushu yengi lempa ke jing kala hakane kelip jimpen kala hakane kelip ma dashisha melongo Bakhuid ko trai katamei jong ka jing Bakhuid barom Namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siam jamme kum ka je halo jangi bakin karlalong yangi kamet barkas nam jangotrai jangi u Jesu Christ ha ka por bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upo bada ka ba aingu ya me ula kedia yavu badula ai halage sendran u ong tu shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benda jumpi Hagaju ke rekomenda la ya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka hala ke sendran u ong to shim batto dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naga benda jumpi bad naga benda ki babon naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam kos nam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid ya men siam hadim pen Bakhuid pen kai pen kia ya ki bapang di bashitam ya da yangi nau bamen ka jingmaya jongka jinget Sin bagi bang yuneu ani jira gane kahuli ibenda kaji yap jong bekotra tajadu namar kata
Ngi ki ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko traya po janga jingim bat ya ka kuri janga jimpenim. Ngi da aing waidem na marmela new yangi ki ba bit ban yang hakamat jamme bat ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me. Bangi ki ba yo benda hakamet bat ka snam ukris ngilong ki bala pinyata le kawai da omen siem Bakhuid. Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bat to penjana ya ka haga jingit rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi wik u wilbert marwenu bishop jangi bat baro kilingdo bat kirinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde kibela yutia da ka bakermen ya ka jimmi pat bat ya baro kibela kalat no haga jingisne jamme to pdiang ya ki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi barong ikarpadia me barengkan bat kamaria te soti Bakhuid ka kame jango bale ujaso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pensnobhaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangin ya robert pindon buramia me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallo hameyu blayu pa badan bor hake jingelang kawe jungumen siem Bakhuid baro kaburom bat ke jingero junom la junom Amen. Kohimen kopara tongin duwai nagabinda barak jing dumo jangi duwairu nagabinda ka Bible convention hakane gasngi sai jain bat bar ki brio ki bawan chimenda duwairu nagabinda ka inner healing retreat haga Taïew ben wan babaro ki bawan chimenda ha ki inner retreat kinyo mad ya ka jimpen slay jung men siem Bakhuid pakinyo mad ya ka bor jung utrai duwairu nagabinda bar ki kinna ki ba ap ya ki result ba pair pakin comment enda ki layo ya ki result ko pa jungim ba habening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba habening tuai in da ka jimbam chungi ka bahala kasngi patamap ingi kereng kang chungi kumba ngirung imap di ka kasngi padwadilam yangi shaka jimpan shoy and rate of light ingi na ka basiniyo top light yangi karpat ko try na ka jing siniyo barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sungi jangi kramba daga jing arab ka jing sune jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing dana ka jing jinjar barra kat bangi dang ap kemelen dia ka jing karamen Bakhuid but ka jing wan pa jung no penim jangi u Jesus Christ Namar ka chome ka long kaima ka chome ka bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesus Christ may ubela on haki apostol jame ka jing sungai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pedi ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame toy haka ya ka jing suk bad ka jingya tele kawe katkum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing sukotrai kandon barabor rengkat bat pim Rengkabat piu. dap daga jingedu Christ tongin yaingu markeliang Oh, pulang me bagi dodi boga persen. Dosa sedayangi. Oh, pulang me bagi dodi boga persen. Dosa sedayangi. Hakami ukon lambro jung blay Hakami ubakit no ka pop jung ka parte Sukito ke bala korsha ka jing kawai jung ukon lambrot
nagabindaka Jimba mensiam kabamela ayangi lembaga ne communion Bakhuid Barka communion mensiam Gisnongo ya me nagabindaga jinkulario mensiam Bakhuid yangi Katbangi dang penkare nagabindaga Sngi burong Pentecost Jesu behid Shimde pura yangi vay payve Shimde pura eka jinglong jangi vay payve Shimde pura eka jingang nur jangi vay payve Pindap shoin eka donur ka mensiam jangi Dao mensiam Bakhuid Pin koi pin kia yaki bapangi beshitam Karko kardo yaki kon baro ki ban sawan Shiminda hakanega Bible convention hakanega seaside jain Karko yaki baro kumjuro ki badon ka jingtumu ka jingang nur Ban shiminda haka inner healing retreat Ko Jesu bayit Ay baka jimpin kare jangi nagabinda ka Sngi burong Pentecost Kalong ka ba seizo na haka jingim jangi ibay pa ibay Karko kardo yangi ko Jesu Pensle yangi ko Jesu Pengantang yangi ko Jesu Ay bor yangi ko Jesu Yalam lindi yangi ko Jesu Hallelujah, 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 hallelujah La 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 Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesus, Payo mensiam Bakhuid hello jungi. Payo mensiam Bakhuid hagi inga sem jungi. Payo mensiam Bakhuid hagi kamge jamge jungi. Payo mensiam Bakhuid habara ke jingang nur jungi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong India Dubai. Koblei me uba lemba ka jingya ay kaliang bapala jang kane ka jingkinia me pelong yangi kinong ya binda ka jangka snam bat ka medjame bat benyalam yangi yakitu kiba mela pindap da ka jingmaya bakin jam bening bakin jam na ka jingim barim sha ka jingim batimai da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rain card but pim blay badon bor baro in karkoyapi upa barokon baromen sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban penbana ya ka kubor baba jonga jingim jongu Chris hallelujah hallelujah Isoyo hallelujah hallelujah. Aspa nripunyo. Nyngkong Jesu Christ.